Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakabenta ka Nursing but Paramedical Course, kabala ito da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ha kejilang paiba kabala penlong da Voice of the People Party VPP ban persya ya ka sarkar MDA ha umsning town dorbar hall ha ka laipo trik we yong arjar penriu kelami ke jingkren halo ke jingbon ke jingduna Hariboy district kani ke jingkren kelami na ka wei kelong kemi ha ka ba kala penpa ba watla ka Hariboy kala yo ela ka jong ka district nadu usnem seja khandai spa khandai puar Henry hadu menta kampat dan ya ka college sarkar kabadan ya ka science stream Kalaong haba kisamla ki batrang ban puli ki hab ban mi na katig district ban le Shillong lani Shakajala Assam. Nalor kata kalaong ru baka jala Meghalaya kadai kabayo jingkerku ha kalyang kamaryang da kapasyim ya kakana usir lapalang ubalalet pe jawdud ya kani kari kat baka sarkar mentapan kalanang terwa yau jangau jathang sakimender sisngi. Onga political party ngiwan syapi onga bangin syuan ra epi tang hadade before election nregi hikai upada nadu ka akor nadu ka purom nadu ka tepreu ka teplei haba kini kitan nadu hakal liang jo ka sensha ka karal shlong haba kini kiya nadu kani ki bonenti ka poitin ka ta sensha ka kagal ka ba poit ba ka ba suba hangiru Kung dalam kami ngayon ng inatempi buhay, o nidang nila yo yung district na doon ng hakandai spa, hakandai puar, hindi nga kwa abang yung sarkar, baga lali yung Hariboy district, hangin po Hariboy hado banta, niyempag yo yung college, government college, kabati in science stream. Kikana kiba puli, kikon kijonga kijupi, kiba pasa ka 12 science. Hadir bagla pendat ya kijik puli, kijongi nakiniki ka district, kihakam kiyo syasor, lani kihakam leg siya po Assam, ban pendat ya ka dikimikos kijongi in science stream. Namarbalay ka sorga ka pek magla, kat itu kislam ka wilayah, kat ini kislam ki wilayah na do kat kunay spa kunay puar, henry ka sorga ka klimpay kumak siya ka Hariboy district kijongi. Dia kalau ngabuk kecil yangi ki langkumi ki bangidan ki kuan ki ti hamtam ki bayo ki baduna ka jinyo ki jingkot ban pha ki kuan ki jongi ban lek shasor lani ban lek shapo ban lek pulina shapo Assam dia kun kalau kami hang ngi yang ngibo ka jingkeli ka sarkar haba piwan ra ya ka development pekshua ya ka educational sector naman mana ka triuli yang idon ya ka ne educational sector niam la barlai nadu sausnem bengidan ya ikon nila hapan pha ban lek shi school ki joni pai pachwa ya ka educational sector nang taru habang ipai pat hanaliang jong ka rali pai siya PHC dan CHC siya health sector nginpet ni itang hadi jinduna di jingbongdan jong di doctors hadi dispensary hadi CHC ki jongi siya ka sarkar kamla ang pumbiang ya kung kini ki jindong kam ki bakerpang nang banta juni hamne hapo Hariboy district ki jongi nanda kumba prapo persen na kinongrat hapo ka district jongi kide kinongrat henry bonangi ki marrat jompi ki marrat ki sakor no tam hane hayo lane ka marrat jompi ka syukur no tam haki local market henry ka sarkar midon kam ya ki cold storage ki bahe ki bangila ban yarap ya kinongrat bagini ki laban ay ka jingen toy ya kinongrat ki jongi hakane ka temri boy ki jongi tengi kerpa ba ladalang babala ba sarkar kan pai kemat syagidon jindon kam jong ka Hariboy ki jongi ya kini ki bangidon kam ya ka health sector kan pai kemat syaga educational sector ba syaga syagidon rat konjoro kumba hoy ku blame la benta ya ka rikasi ka ba ki jongi hagi lai benta ya ka rikasi jantia ka rilum ka riwar ka rithan u blame la ka khur ki spa da ka spa mariang ka badon hagi ni kitam henry kumba usir la palang upet jaldo ya ka ri ka ba ki jongi henry ka sarkar pa kalanang terwa yung jangyo ujathang na ka ri ka ba ki jongi how mender sisni ngendang yai tresitom na ka benta ban yada ya ka kendo ka siap hagari ka ba ki jongi
Nyempet kita ki development ki jompi ki baka sarkar kawan ra om bandido ya kini ki ya ka khendau ka siap namar mangi ngidang don ki rewele ki rew perkhat ngidang don ki phanong lai ki ban yada na ka benta ka khendau bat ka siap ka joni ngidang don ru upnam bat sak ngidang ya ni syakmat lada don kam ni don kam ya upnam bat ka renti na ka benta ban yeng na ka benta ka ri bat ka jai kan rew joni na ka liang Jom the voice of the people party, jom the district ribhoy, nyai kuplay itu di samla jom the GTF, di belak kulay ban ni syakmat ban len yaladi, na kabentau tay lumpong dan, lara umday da kajin shulur ban kajin climate siyam ke jomdi, bandar kamen siyam ke baskem, ngin na dolo, ya kato kajin soy sorkula ke sorkar bat ke company, ni ay ya ka jin, ni ay snap tilang epi ki samla jom the GTF, bagi kilong kumi jom ka na po district ribhoy kiba ayon siya yaki kon sama kiba yen na kabenta ka riba ka jatan rew ke juni aha ka to siya ki syak nan ki ba pli ki kena sama ki don jin fight de ka download ki yam ba ni iling ba ki media ki yam ba ki fight download re ai ba ki ki umat ki jompi ki ba pitut na ki kmat ki jompi ki long ki maulunai na kabenta ka ni ka paten ka banwan na kabenta ka paten ka bansawang hadian ke juni kung nakaliang yung voice of the people party ngindang yay kreshi tong batiki kung samla kinlong kini kiba min syakmat nakabenta ka bhak kamiyak jong kajat pemreo kujuni Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya